Ni kadika Batesi TV. Bat pidang pet ya ka Jingangnud markmat bat kikirtong. Mentara genting dan berni iba Mariahom Kharkrang IPS officer ibala Shongthait na kakamjung idang shen bat ibala rung syaka kam sanhima sima ban aireng hagani ke election arjar arfulai syagi dorbar thawan ke Jylla naga 17 North Shillong constituency ba Kharkrang kublesibo na mentara polri na papila pelai kepang ban yakran berni halor kawai ke jingkeli ke ban kong kalong ba balai pirung syaka kam politics but pi eno ya kakam polit nengkong ya kebelisbun Batesi TV belakot yang ni ban ailat yang ni ban keren but ngan su kam ai ke background dia kelong ni namar ba ngladon po government service matala 37 years we department la train to then subsequently nga select po police department te ke jingya linti ke junga ngla sang ngring meghalia brokaway but kam tam ya jing trace police junga ngla yo kalat ndung sikin dong kan shot junga nga meghalia jungi ki jaka ki bang tribun ki pri pat poi ngla I kumno ki long yeng ki long sam ki don sik nong kondong ngla I ki long kumno ki jaka ki ba pat poi ki surok ngai I kumno ki long ki school chato ngai I kumno ba ki breu ki im ban chong no tang man im tang man chu bam tang man im kla long no manong an ka tang la im tala 25 arpsan lai pusnam ngape adu mentar ki tang long sa kum jo ka bamut ba mentala kat tap pusnam ru ngim kiu hangnu ru em and hajing trei junga kum police department ngala sakri hok iko department but kala ban long kat tukan ningot kim suhun e kata tangam la le ri hagba bun kelum hi tengla bun ki hun ni hajing trei junga kum police officer tamba hagajing trei junga police officer dengan ngala ban muslia tang ka company police department so hadin tu dengan join ngali deputation for president department ru ka ju hi ngamnum la ban muslia gi wi kam ndika jing angnut ke junga kalong ba ngala ban le nam tang ni ka state gi jungi but hagat khat du khat wai nga sarai ban ru politics man nga su thu ba dei tang lu ba politics bangala ban sedang man muslia yeki wi Bynta ru nang ta dang sarung politics to mentapi yang ban aireng naga 17 North Shillong constituency ke ke ba POE ba pi la ban le ban wara ke jingkala ka constituency jong pi bat ke Jylla jong pi Bynta mo kila banong North Shillong la biang lut don issue emilia ngam ya hab kata namar dang bun ki jaka po constituency jongi ba ko umur 4 poi 4 biang ki ki kirang bun ka civic amenities ru kata di tang civic amenities ba 4 biang po constituency jonga ka healthcare ko 4 biang po constituency jonga and but ko weda ka kata man ki thliu yeng ko bangarung kolong ba bar khoi khun samla shong klam kam suda kelaban long ki klam lit school show kelaban long ki digi bla pass doctorate degree kla ni po engineering degree dari shong yeng lu bar khoi ngelaban nyo hagini ki simpriakti jonga ki yeng ki ba ki mek pa ki laban ong ba ngiron sangut ki khun bar khoi la biang lut ki kam gajam kelaban long ki don ka kam kanaru ka kam ko shulong tang mal sutrei taman like shong yeng ka ba ki yo teng san ri hajar nis pu hada ngatrai kata in perthai ni kon mentam la ban survive la ban sustain kam tam la don family tikani gari ko Bynta ka ba main ka trust ko jonga ba how kumno bangin resolve kan ka problem jongi ni kun samla jongi mi don la don ti ta kumoi pan ba Kharkrang shwa ni bangin poise ke wi man balai phile punya so yala de shaka seng Bharatiya Janata Party balai phile ban yo tiket bat phio mentai tiket balai phile na gani gaseng adin ma ki political party ki osngo ki jing tumu jang ban rong politics ngatrai man ki national party la wat ticket inga mo and tingong ki ngong ai poringa sport arpor ngapan por ma arbana lai brai ngong ai poringa ngan sa rai adin tu dia tinga of course ngai krem family adin tu mikir ki si kubur ban meanwhile ngale ayunga nga study yak performance jong ki political party bar khoj wi state and koi bang asyam kolong ba berkoi state ke baka senchari ke BJP ke development ke dan baka development ke long development ke step ma te nai de kren ki state ki ba kham se jingai singi jungi bari sika
mainland juga India ini pe tang apa Assam ru pe mata sansnam khamtam yang teki arsnam pe ke development juga Assam ti balai ngan num join kum kata ka party ka bala benura development hang ni state be juga takadang suruh ke BJP mereka BJP pat hakum kani ke Jylla jungi bade ke Christian state ki yo shibun ke jing ben ke jing kan tho ba ka de ka seng ka ba isi ke Kristan ba ki we ki jai niam lai na ki Hindu kum nu ko prolong pi bandang panya so pa kini ke bing happen su thu ibrio ik pat ba pinam na ka BJP ngatrai pin kan mau ba kiwi political party kimla ban kedok ti ya ka BJP halor ke development mar ka wara development mar ke bapa humla chu ban thok la ni man yu kan pimla ban kuno iki ya corruption ban di gani hi bi pat ba ko Jingangnud temta an le kumno ba an penlong iki bre ban num kwa ing ka party te dei dang ngi we galat ban pun su thu pa klai pat ba kan ni ri bi isi Kristan actually ngana kan mau bam chwa ka de ka apor ban sang syar ka BJP government ka ba ki invite you pope ban wan chmo India mentaru prime minister jungi invite you pope ban wan chini but kamdan ing kata ban isi le ne ban yu te ki Kristan ki long deng hoi ngam dan kata gidan ki incident berjah sini stai tama ya kata pimlam attribute chaka political party chaka BJP kan Kharkrang kani ka sel BJP menta ka ele persya ha kani ka 17 North Shillong constituency ya ka NPP ya ka seng congress ki bade ki seng ki bala kham khlan ma kumno phi ya kani ka thong la ni ka challenge ka ba phi la ban job ya ki kawe hi nei kan nong pi ba khamtame ki lot lat pathai ko borle man la jan man kasi ka ba ki pen mi newspaper ka zuni about corruption mdan issue kamdan chu kan no begin i po ko bor ba Meghalaya kala long ta Meghalaya kala ki ho kata Meghalaya kala roi kata mdan nei kum kita ka sudi tang ka corruption ba ka ba mi and ki pat ba hi la i lut te la i this government menta ba kam i long chu ka shu serwa kai ka pisa ka pa central government ka na lobbying im dan ki ngim klan ka resources jungi ka ta ba hindiat ru ka shu ja no the wen hang no pin you nganut banong pi pen nga in the last 5 years ke kita ka mat la ni ka nu jing trikam ka bangi bingla banong kla chicha kla de chicha ka bala pau perthai bun sin nga i ke mi tang po social media kimi tang ki dur ki dar po social media ka ba finale ya po on the ground bena ka long totally different it the thing is kibri la i kita kibri la janjar do kata ta kila i ki khon ki jung ki bo chong ha sa hi mdan e and ultimately mata khaddo khadwa ki break in ta kilong khaddo hi ngi kwa ke development ngi kwa ba roi ka par ko wan ngi ka state ki jungi khrang ba mdei tang ndiat ngot ba kin yo ta ka spa ka pho ngi ru ngi dan hok kum ki nong mi hale ngi yo lang ka ta I kum ngam mention mane gitu ki artli party menta ka UDP but ka VPP ru ki dei ki ba kwa hi ya ka roi ka par ki kwa ke development menta ka Jylla hi bro oi pi snoba tangkini ki jingkam nan ki promises ki pi ong nonra ki development kala biang ni pi ban job election kam dei ka it's not kam dei promise de kani ka dei ba ki la i ki bris ki state pi kani ka ta kan ka ba kini ki we de ki klampat proof de hang nong noru ka pi mention ki UDP ka de ka second largest party after NPP hang ni ka government ta tagi de ki babat most of ki portfolio ke babun mensyua por ki demand ba de ban weng no ya u home minister jong ke bode na po NPP ba la bon pelak ki allegations of corruption na ki sa simti no maki tan de simti maki ru ka jo hi ki ta ki jing kno ki wan kum jo the thing ki pat baru ki so token man mata kini ba BJP la ta development ngio i takamun ngi de ban ailat ani state jungi ru ban sanshar ka BJP abang ila de bi te chui state ka develop kan ba kini ki be de issue ngamla dong BPP na mar kampat don po power dan ri kum ki UDP bila ki beri la de bi te la ailat iki kari kata ko la de ailat te ki sisin kimla ta ban i kam i ru Kharkrang ha ka constituency jong phi ka 17 North Shillong
ki phila kadong mene ki don ki jing kum ka jing dunai ka ka jing kerduk jam ka jing dan ki jaka sumar ki biang hajan tani hapo constituency menta ka weiru ka infrastructure ka yai ka yang ka transportation hapo constituency jong pili ka de ka jaka ba dhengkali ba ki phila ban batai kumno phin resolve ki issue Not Shillong dan ka yo ka bahedu apa mengalia ka di not Shillong. Andre ki sarkar ka wei dan ki wei 4 judan man no ruban ban wan sakmat lani ban ong ba ngidan ka man le ke ka ni consistency. Marka di ni ka hakisi si ni ka jingya de thir ka badiki sparklur sising ka jingyo jeng government ru ka di ka mien ka di po not Shillong in terms of revenue. Tendre kampai khamat chano ka no ka hanukur kaman ban pha lani ban pen internet lani ban yarap kata ka dengkali. Even ngan chu example mo por bangalong SP men chu apo Shillong te por bi snai ketika muda parking lot te hat ko por meeting ong pe la da pi government ko mon snai kne ki jang parking lot ba banai snai ya kanu ko commercial establishment hang to malada pi snai ka to commercial establishment si teng na ka to parking la bam la ki commercial establishment tendre ndan ngap bat ki snai commercial establishment nam tangi hang to si teng la bam la tangi dukan bat ka ba ngam nang su thu ngam na ngai is ka wi parking lot ka ban prasad jang state bank ru dalam ngim dan juga parking lot ya ka tur mental asdang snai si dukan ini ngam really teng ngam sutu lada ka government ka da tumu si sana eman resolve ka ta ga jing deng kali ne kumno ban pen biang ni constancy kan but kyong bam la ban sna yiki flyovers lada ka mon ka government la ka dan kam tang ka political will bi kyong tin paring dan kam tang political will lada kwa ban diu ngimong kita ki flyovers ki ba he akum sport ri sa ki ri thor jete ngamong kita tama at least hapo intersection hi ngidang la ban le dan rita kita taruh menan berpai kemat kata. Te kasu dang tang kata biggest commercial area, mereka kemudian kita investment kan yang juga government investment orang mentek untuk kemudian area. Pisngo ba lada pi job lada ka seng BJP ka job nomor kala bu baru report lagi constituency kan yale na baru lagi report lagi constituency. Nrei lada dan tang kendiat ngut pin penyeso bat ka wei ka party ka seng party lada ngim la ben yo ikta majority de hap le hi kum tam dan la ti de kum ru nrei kum ba kalong ha kani ka sarkar bala le ka don hi ka BJP ka kanum la ban thaw ye ban wanra ai policy ban wanra ai kanu ka jingkala pi ka ngan ka wei ka jing bakla ni ka last 2018 ka long ba hapol bi kes nok team tu ki klam dan kanu ka minimum common minimum program ka jing political party ber khaj but kisah snor lah snor tu, tentang pada sen ka NPP ketika dominant party yang tu, temu ka control ketua party berkait, and BJP lekim sengap hiru, mau nomor balik ngakan mabai, i podang long minister bahek ila bun ki cabinet meetings bila oppose bun ki dan rei mendan mas sengap, nomor ke majority dan tamarway, sengap lagi nomor kita dan katway ngut, and imyo kita ka support ru naga niki cabinet ministers jonga UDP men support alor ki bi keren te this time happy ga jing per kan ka arpo langi community ba ngin yo double digit but larang yo double digit hi ngin yalam khamat hi mengi ka government but ngin yalam hi khamat mengi government tang mut ki policies kin nongkat ka jonga BJP ka jing yele jong phi ban yo ticket na ka seng BJP ru ka lalong ko ba en mar fi lai khai ba ba way pada aspiran phi ngom no phi la ban kare ni hala kata ka deisha kata ki jingkno ne kumno ki da por ba ki wan terwai ngan kong ticket atau ka poli dan sangut ki banin sangut ki bakwa ik BJP ticket dan rai ski dan langut de ki mi no ki le na ski wi political party dan bakat du ni sa stang manga ik mai ki ba mai ka Carson tiu koi pi BJP siapa kan ai declare ticket dan kan ai ticket ini ladan ba arngut langut dan kan no be ya kini ticket kadang nak proses jong mainly kile nak survey na ta ki pe background ju candidate and winnability factor ju candidate ki pe kata but ki conduct ka survey kani ka survey bi conduct ru kalong ba mdan betip
kila menwan keli piru pim tip bagi kita ki survey jong BGP te based on the survey but kisah ai nga ka ticket kan te nga kamil ti be ba Michael Krat Steve nama ila di BGP worker mentala news nam te nga kamil ti bin ne ka party but inang jai kersan ini but kumju ru namar ba namar ka por i rang bon idang kena and kamdan dai taman kerki ru kata namar pa Habis ini apa parti pada kum ke political party kum BGP ketika political party berhak tam apa pertai berlaku ini terlerai ini ibu ke party tu kamu kendon kelak nanti lada mendai mentah mendai tangkat tukat ni kan play kelak nanti kan tengah kami nanti bina ibu ke party tamang i mentah yang nilai independent te ya tangam la benong ya kata jing yelek jingi tambah tangkan ni kawai kita balik lang bat i kedeki BGP workers sudah but mikir kita kelumar kita BGP workers kita bat ngad dan kita bat ki but hatu kaporte ki workers jong har ki ong hi lai kendu ki nong trei by kersan hi ki open bakar klang tel dai miot tiket mengkenaru in kersan by BGP candidate tendai nakalian juki dagi ong ba dada miot tiket bena ki nilai ke le te ngam tip long kata loyalty towards a party kamdan mar nengkong the first interview ba ki keli yang yang ada pimiot tiket pinle menongong ba waktu first interview pen ba ngong hi mang dang ngam yo mengkenaru I'll remain with the party I'm loyal to the party ngam la ban chi kenti na wis we menta tang kendiat benahi ba phi la le rong yeng ban campaign na mata jong phi namar phi dang should resign dang how September dang should VRS horisan kalau kumno personally mo kalau kumno ba phile baro sikat tu phile rong yeng ki brio bat ki PSO bat ki suloi bat ki menta phile rong yeng brio da ka jingkar pa di makin vote itu keren halor ka teng ka long strange ka long thamula teng ka so long you madan ki ka tangam len kata kiran ki yeng makan let ngala kalet mà mình cho tình lại Korean cái phâu thì lạ nhiều chuyện năng cân mạo chuyện hi teng mình rung tu thì ông phi bạc Kharkrang phi lại rung này yên chừng mình xóa từng ngam cân mạo thì ông tại cũng được cân mạo phiวันcũng ta mà tâm lấyแต่ but the thing is tăng cái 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 ông bà ultimatelyในระยะมันตายที่นี่อาร์พอขัดสันสนามพี่ก็คิดขนาดที่มีเกมไปเอรูก็ว่าพลาก็ลงบ่คิดที่ปลดจริงมันตายหาดูกันตาkita kena nampak long kita samlai tu be syai lam bakla bagi le jong join ni ka seng le no mentai ki ong gumnoi ngai ki ong ba kharkan la da don ba kren kon thoi pi halor kan ni ka jing le ji pi kum police officer ni kloi hadu ban mi pat ba do ban kren mentai ju pi kumno ba pi sneng yangi ade mi la sha kem kumno ba pi sneng bat kumno ba pi play la nanti yangi bangi long kum bangi long mentar ko di ba ka jing sneng ba jing alam nanti ju pi kan tiki boniki kita orang ingat kalau dapat dan kamu bengin keren pat baru ngikloi bet keren kan te kam dai ina marba ngikam le ke ge be an kata ko mon kong ki bengin le kat kum kan but ki bahi ma sam jiki ki suthu i ba ki kon jiki di bakala but haba bakala wale anu be an hab i menchakem sakawi jingkli ba Kharkrang na pedeng kini ki phiron sangut na pedeng ki yano fishem ba dei kurtong ba kham long beri challenge ini. Ngam la mo ban assess kum ta kan kawai hi nga ken hi ki berkhoi ki serious candidates namar yuna pim la banong mo teng issue pet tang jing bun brio le ne tang kai sa kam tam e mentangan su to pim pat mention ni kata tama komentari kum ka je the pisa po not long teng tip su nang assess su te nga simiki berkhoi kertang bilang serious but I take them as my challenger but all of them nga hab hi ban handle kan dei mang ong ba i noi tai we ngan hab ya kun hi berkhoi pitrai ka bakut jong ka sni thep vot phila ban lai ai halor ka ni ka jinga thep pisa kum ba fi man nong man le ai manga ta gamla kan ni ta ka board jong ka election commission but ka you tamba long ting mitanat show kan banila election kumni mangang so long kumnong ong ang ngamna problem ba dia bon makna candidate namlele namar ba khadu ngini akren sikipat ba
komentar pi khot mi nga hang ni pi keli nga kloi ben wan ra kani ba pi interview nga kani ka arpho sin kabla interview nga na do banga mi na service hadung ta kani ba arpho interview banga len kan man ngam shai le ni ngam re na kita ki interview manga kwa bi beri kin tem kani ka hok ji beri ben tem ta ba kharkang don ayu ban ai ki ba kharkang dala job le shai don ayu ban ke kita ki policy bun pen mi kita hok bi kin tem kan and but tang laju ongri ki perok jumpi ngom beli pemi organize a public debate ba hang tu ngine tanya hakmat ki ba bala ngila ban tanya hang tu la ngimla ban tanya tangi te public debate show election tin tanya you po assembly tengah try kata ngasu ngai happy la ban le hello ta try ke kapor kadang don ni namanta ya Kublai Sibun ba Kharkrang namanta kapor fi kermen ba ke Jylla fi kan mara ayu so ke Jong. Thank you. Kublai Sibun.